Kanai kadega program kabang lebu kerteng tutip halende jongki kabangin sawan ra syapi shisin chitayo. To mentang nya phaino syai puron jongki series jong IS karsentiu iri bhanala en tangkiu ibalayo shibun ba kacing itu badru ibalayo pensimenta hak film sap. Kublai shibun kong bapila kloy ben pelut por batngi badru kane kadega sin kabaning kong yangi bangin le ya kane ka tutip halende jongki kenang ba kibapait ni kiba ngap ya kane ka program ka jongi kintip shisha ya ka ka bari ka ba pilale ha ka chingim chupi te na kaleng ka jongi kwa shwa ba pin itu ya lade ka kadang janga kade iri phanala am thank you na shanga sa hapo long se block 2 but ngade ri khun join let's thank you te kumba pilale shibun ba ki ba pela ka chingim ka jongpi but ha ka chingya te ka jongpi te ka kata ka chingya kendu chingya ka jongpi pade halor kini kum ka jinglang samla ti shibun ka chingya ma ba ka chingya le kawan hindai padeng ai mu moyo blai ba u dan kan ban nga ba umju ino moya wala dan kanu ka kam ka ba ngale ru ka ba pelong ya pi ba pin su i nya sujan ya kan ka kam ak film ka kajing in janga ba kajing so scam ni kene ka kam de na lo por ba malas dang bandan ha kene ka kam shooting sini sitai ban sim banta ha ki series ting so i ba nga so tenat kene ka kam ti badru ga so dan jen kan ban ken ba nai ni kam ten landu menu pada bila sedang mencimta hakini ki series lani kino ki film ki ba fi ak house nam al hajar arko hakapwa bakut lockdown ti ngala sim banta no i kene ka kam film ke te kumbang ila bana ba pilayo ru pencimta hapo ki film south te ka jing ya per hakaru kom direct jong u director khasi ba director ka baburang hangni ngadang yo atang ban sim banta ha ki series jong ba access video ti ngamla ti ban batai ya phi ba nama bangam pat jio ban sim banta bat ki film lani bat ki director jong ka film khasi mo nama ngati ngan thu ya phi bat ngamla ban batai ke jing per hapadeng jong ki shani bat chatai mo ti nga ko ban batai phi tang jing sham jong ai hidala di mo ke banga sham shite ha pa banga sim banta ha ka film song te jing per ka long ba kita ki bakunan kam ki long kila ya per te ki kamera ru ki long ki bahe nang ta ki cameraman ru ki dan la ka jong nang ta ki dan ru ki long le lighting ru la ka jong bat kum juru dan bat ki camera ki costume artist ki makeup artist bat kum juru ki la penbiang ti yang ada ka ba nga ngayo tu ka role ka ban ak ban long ko ba isin ki ni la di mo ti ngayo kung ta penbiang kum thik bit kum ba long ila di kum ta ti ka ba ja ing ka ba ha ban long duk mo ti bat nga su thuru la da nga sha score am ya ke ka ba ki ang te nga long ngayo ba ti ka ba ki ang bat kum ta hi bat ki jing batai ki jong ki am nga su te haba pila poi shu te pu de ban yo ban ak ki film he te ka jing sngo jong phi ha ka por ba phieng ning kong ha khamat jong ka kamera ha ka por bang ayeng ha ka kamera mo long siir hi mo teng long tieng mo ka kamera ba ki he to mo long siir bat ning kong ru ko hi baling aku mi yo shimi ka ni ka kam te bang long tieng mo long nervous te hadian kum to pa de long kini ki director nang bat kini ki bayat trilang bat ngamo kim member crew ni jonga bayat trilang to long ki ai ben siem te nga bat suki ki ai ben siem yang hang ta bat ha por bang dan ha preng jong shoot pa de long ala don long confident te nomor ba ki long ki ai ben siem ki support kin mo yang kendiam iko aben tip mo halor kane te hadukan nu kan simpor ha sha ba pin le ha ka shooting ba pin pule ya ka script ya ka script am i director jongi iba as ka script ru am ishi le khum ni ishi thu rupa yang bangin dan shoot kum ta ti ishi thu rupa ka khana ken ke ka banja bat ke khana ti bakanya ya ka script de long ni puli ba ini issue ai ngi hang tu ka ban shoot tingi puli be hang tu bat ni ak be hang tu bat tingim tan kam ti ban puli na ni perut por ya ban puli khnang ban kerpang ke ni ka script te shiti sha sau kum ta sha sau pa de ka long ka jing pe ka ba ngam su thu ik ka tin ka jong ki na mal ka script jong ki ke ta ka tin tamil te ma ki pa de ki issue ai yang ada ka tin english ti ka pattern chit yang sha ka khasi ti ha por bang sha benta sha film sau ru dia nga kram beda kasih ki dialog jong kan kumnu kalong ka basuk ne ka bacenjar ne ban adap yala de kat kum ka tu ka karakter ka ba u director jong fi ula
dawai phi ban le MP กำลังพีกับบัสสุกมานามาฮออยดีเรคเตอร์อีลาบัตตายังมีกันบันอักกุมตมาเห็นเรละได้ni sengap ha bat ni syak sure ke e ke ba ki batai yang ni am ni la ti ban yo ta ke expression te lada ni pen syak sure ke e ke ba ki ong am ni la be ban le te but lada don hero ki shoot kum to dai season ba phi la batai season ba phla dan ta to ka character dai ka suk te bi ba phen le te long ka ban suk te kam suk ka expression te ka long ka ba e hi mo ba de long la ya thu yang ka e ka dialogue ka basa jing kan mau du na ka film ka phi op mental dialog ka banga so tan na ka series ang series tu mga simenta te ka dai na ka po ka series ng pansi te ki dialog ki banga so tan banga simenta hinala di ka long ba ka dialog ka long kuni ba ka brio phidang la banyo na ka we hinrai ki para jong phi ki long ki dok ki sam ki jong phi penum la shu banyo e ki pada ki we mo ki para te katu kan nemo ki jingkeli ki bala ban amin sim ya ki we pat ki parawa ak film ni ki ba ruai ni shot ne te nakaleng ka jongi kwa banyo so ya phi ka e ka jing ruai khasi ka ba long viral ba menta ki por ka jing rai khasi ka bala long viral ba man ta te ngathrai ke de ka shinam hi ba baro ki la sa bhai ke ta te te to mentang nya phai no pade sha utin shop jong ki film khasi te uno pade u tin shop u ba phi ibiang bha kar kum acting ngan mention ya ka kritik ke chukimo Albert Mauri Sunivas Kusharam Melvin Mukim ya uten shop ti ba jus ba long ka ba nga jus tu ben pedem bat nglada yo I ken ya ka ba ki ak am nga itan bhai I Melvin mukim nakaleng pade ki youtuber yero vijit u matab ne marang ba bat jelang na ki puran na po ka youtubers ting kami tanat dia jong marang ba hi na mabanga shit kaman so tam an pet bhai ki kani kalong tang kum ka jing tinju bor mo hi namar phiru ide puran te hidden company ban kersian para puran mo te nakaleng ipuran yano vijit sweetie pala Sherlyn bat Chelsea ding do maso tanat e ya I sweetie pala na marbangai I ka film onata bashi mentalang ba email mukim tinang tukin nga I tanat ye ki kendian inya phai biang sa kaching lek ak film ka jong phi po sora lembat gitu ki kharsaut te ka e ka jing ya kendu ka jong phi bat ka e ka kalong shngan ne ka por ka janga ka banga dan che sora ka banga pendap pe ka shoot jong ka ni film saut siteng dan ko ba shi banai tam pa ka chaka sa janga ru ka long ka bashan ha te ka bam ka di ru ngi bam lambat kitu ki nong bashi banda lambat ngai bat ki nong saut ste ngi bam lambat ki ngi shang lambat ki ngi lambat kum shi bah samte ki rukum treat maki yang ngi rukum yang ate ki lambat kum shi para kum tu bete ka benta ka ba phiyo ban a ka po ka te ka film te ka long ka basuk ne ka ba ka jing shim banta janga ka film saut kam long ka ba sukma ka long ka ba hadu ka ta mo kalong ba ama kata adu kata ba adu ba nganing ko ngating te ban long yo ngala ning ngala pada long ba season batai hi director long batai nga phi hap le kom ta long asngap hati ki te masngap ba ke ba ki ong te ngayo te ban ke ba ki ong ken ki pha te ngayo be te ke ba ki ong ngale kom ta ru nga gloi hi ban le ban dan hi ru ki director tu orang yang long am per khat ki ba phila ban le adu kan ni mo long ngim expect ki phi ba kum ki ni kilan ak ru phi la ti ban pendap long ban de ki we long ha ban practice wa long phi ba de long ka long kum lo ka long ba season le ba ki yang he yang ti yang ba nang ni shakmat in nang ai khot mai phi ba what you change number kam ta te ba ngin nei dan nang ka lang bo hakin ki films da lash na biang ka jingkali ka ba khaddu ka bangan bu e phi kalong be kumni ba shibun ba ki samla ki ba don la ka jong ka sap kim shem la pen mi bat kim shem la wan shakman bat ru hateng ki don ru ki ba sha khanglat hakik mi ki pa namar ka kam ak film mi te kin ong be ba ka de ka kam kai ni ka kam ka ba mla ban posh e ru kan tam ngi ki khasi nakaleng ka jong phi snok no ha ba don kum kini bun sin kum kita hi ngi shi soma ba kani ka kam film teng kade ka kam ka ba shu shim na kum ka kam kai kim shim serious te ka kam na mar bele ki khen bet ba ka ta kam film ka long itang ka kam ka ba shu long itang kum
tang man shu long enjoyment mo kunta te haba ke jingshim ke dronga mo haba bang ak film ta de ngaso kumba ngadan jing kan men ta hagoi ke si de bangan ngaso ba ini ka mak film ngaso ba lain an yo te itu ilat ka mai jakpo ira di galong kum ini ru galong kum ilat kai kam ka jam te manu kum gi kina samla ami kan hela ni rang ru hende ka ba bleu la ai ka sapi phide ru la kan ni ka sap yu ka ba bleu la ai ka pang i phide men penan kam met ken dan ki samla gi jong ema idan ka sap tam ba pede ki le ran kilong tiang kilong si khnang namar ba dada kimi isha khaman kin dan met ti kinong kerok timo kitu kilang bam bet ki bam biang ki bam ta mo ki bam pat da bet da biang ti dan akun kata jing so ken ti hangni ngawan ra phi ba kumanga ru ngadi ga wai ka bajishan ben ta ha ki series bat ke ni ka film ru ko bangaya ngan ta ti haba piyat am shakmat kanu kam de ka bastuk ma ki jin shakran na ne tai kan don me pi her ti sini ba pidan pis khame ka ta ka jing le ka jong phi am kanu ka kam ru kan ya bet ya din ti bet hi but uble hiru lada pidan ka sap ka ba upren kamam uble mju eno yo no ma uble onya dan ka phi ba ka kala du kan sapli hi phi ko be sni te ka jing tu ka jong ba kanu ka sap ka pidan so ba ha ban pen mi ban nai le ran ma tang kita hi Malaysia pun bagi lakloi bagi korban ini yang kena ini tiktok yang ini yang semat akan seperti Malaysia.